Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka arpun riu terik mentau nai wing arhajakar kendai. Kipait nong sosnong jong kathan terengah hari boy distreng. Kentop na kiwedi kisnong bamarjan, kilami pait ba banyesim menta. Haka jelang ban persa jor ya kejing temu ajaka syakatnat Sipai Border Security Force namarkane kan sakta ya kijaka rem bat kumjuru ya kiwedi kisnong hakathan terengah. Ya kene jelang pait ba la pelong da kejing simkhia uba bur khong tengkon bat uba Marcos lapasam. Hakani kesngi nalo kispangut kipat ba nong sosnong na ketikatan terengah lawan ban persabjor halor kani kejing temu ban ajaka syaka BSF ringkat kejidon langro UMLA kejirang constituency uba sosteni sotun nang tau extra assistant commissioner karib hoi district badai pet yakatnat revenue uba ke thaba kentapru yakirang ba snong jong kisnong badon hakatan terengah. Hakani kesngi kipat ba kilara langro da kiplakat bat kibana ban penpau kejing persya da kejing tho halor kejing temu ban ajaka syakatnat BSF kabala ban kata ya kesnong terengah lathu sen Nagarabil Pilangku A Pilangku B Cibra Jols M Jermang Gambalbari A Gambalbari B Bahena Nodi Timbogre Nongspong B Nongspong A Pengker B Pengker C Paham Jula Lal Mati Nongspong C Barapathar Bat Kesnong Yong Khuli Katkum kajing komplain kalabai kabalami naka henyau trap naka seng bahalang kabangitip kan henyau trap National Youth Front kilabu ya ka komplain sya ko office jong deputy commissioner Ribhoi district Nongpo bat hangne layo ya ka jubab ya ka balatho syai naka office jong DC to the sub-register Ribhoi district Nongpo complaint for selling the land situated at Nagarabil terengah. Letter number ladep mention hangne but kikentin kibaong kumne. Madam, with reference to the subject cited above, I am to forward herewith the letter mentioned and the reference received from the President and General Secretary of Neutrep National Youth Front Northern Region, which is self-explanatory, and also you are requested to keep the matter in abeyance to register the said land until the dispute land is settled and free from counterclaim. This is for your information and necessary action. Te hangne la tho shai bambet ban register ya kini ki jaka kat bampat don kata kajinya suk kajinya sai namar la shule tu sop the way arngut bat la kurup ya kajaka hangte bat ha tu ka pola thanda haden kajinya me jong upai ba te ka ei ka badon selander jong kane ngim yo jing shai tang kane ka we ka kot haden jong kane ladon ru kajinya lang ka bala pelum haden shibanai bat kata kalong ha ka arpu artarik o arpu tarik o banai khan ar hajar khat pra ha ka ba us emraj ki longsan jong ka raj marwet u menteri jong ka hima malim ki la pelong ya ka jingalang ha ying school pilingku a ha ka ba na kanike area jong ye barokhot niki shnong ngela lek sakhi dala ki jong ki khmat ha kate ka jaka bat ha kate ka mat jong ka jinga kren kalong ba ngin penbet ya uput usam jong kitu kinong di bat usim jong karaj marwet lembat ki menteri jong ka hima malim kilaong ngilara ya kini ke survey bat hapedeng jong ka jinga kren lami kasur ka baong ba kidei ki survey na how to kidei ki authorized survey jong ka survey of India, how to kidei ki authorized survey na ka district council, how to kidei ki authorized survey na ka district court jong ka Ribhoi district Nongpo lane how to kidei tangki ham saya bapan thame lani ki briu jong us im ken jong ka raj marwet ban pan thame yang ki pai bar ha ka tu gas ngi kum ki pai bar ngi labu ya ka jing dawa ba ngi baro ki pai nong chong chnong ngi thau ban ngi kwa ya ka clearance na ka jing tho approve na court ba ka jaka jong ki ka don kata area hakmat ka sakhi jong pai ba hanre endala dawa ya kane kampoi shano kaja jelang hadukat kini kisni ngai ke jing kublei
ya baro ki pai ki riot jong kane ka riraj ki baya don lang hang ne ban sakhi ban pin pau ya kata ka jing persa ka jong ki ha ka ba ki rew sim ka bu ki kwa ban dito ya kata ka jaga ka jong ki ko ki parlok baro ki bedon ang ne ka por ngayeng hane da ka mensim ka ba sokya hadu kata-kata haba ngayos ngo haba pipin ngo hangaya ka jinge ka baba pipi kendo hadin mga job ya ka election ngala perkat banle ban warna ki developmental works ki banyarap ya pi ki pat ki riot jong ka ne ka dong ka than Henry tang katu kat nipnai ngayos ngo ya ka kubor ka basosi ka bakta ya udok usuk ka bakta ya ki pai nong rabi baro ki badon na kani ka dong ka thai ka bakta yu pai yu riot jong ka hima ngas ngo ko ban ong ni pi ko ki pai ba UMLA jong hi Undon lingkar bat pi ki pai ba na kamla kan no kam bian halor ka jingku ban dito e jaka sigi bor chaka ta BSF lane se kino ki company ngawanang ne ban om program yano enoro henai ngawan man ngap ya ka jinge ka bawa pi ki pai ba pipin go komu MLA upau jong pi Wama pi pila jit ya nga hapan wan namar ba ngayos ngo ya ki kubor ba ki padba hakene ka dong ka than ki shong sir shano sho kata ka mensem ka jinga tiplem hakapor ba piwan bansim ya ka jaka pila pen I ya kata ka rap karyang jong pi ringkat ka jing trash tom ka jong pi ban pen em ya ka yen ka sam ki khon ki ti hado kine ka sngi ka bamenta Henry kalong ka basosi bangan yos ngo ba nagaliang usem keme kwa shu ban snap ya ka jingut ka jong pai urayat kane kadai ka kam ka ba ko mu nong mi khat nga hapan wan so pai ba habang ayos ngo ya ka jinge habang ayos ngo ya ka ta ka jingjin jar ka jong ki kun jong kane ka rirai ki ba hap ha kane ka consultancy ka ba David dikmi daw MLA jong ni na kalian ka government ka ai man se mi kinong rep Kitau kilat kilente kumlo ban yarap ikinorep banang pin scam ya kata ka rep karyang kanang ba ka jaka ka dong ka thang jongi kan nang kiu 2/3 of the population are like liventa depend naka agriculture depend isanya naka rep karyang but kikon ki hajar ki pat ki riot ki badon hakane ka than hakane gari raj ki em nagar rep karyang